haga kerteng ke badan bor ke jong try jing belong Jesus Christ ngai ke blai e fi Sachisen ngakwa ban ong ye pi ye kitun pat kalah ke bamot to kalah ke bamot shisha namarba kapor kabangi kata ka jingwan jong belai kabala hajat what can sting what let sting show yala ka jong ka jing pet yala de but yit yala de bakane ka jing ka jong pi ka piring ka pitan mensia kalong ka bakordor hangno pi pen syong ya ka yod isi don na prenyo pi pen jot pi pen sep ikane ka jing ka bakordor jong pi im haki jing ki jing sngo ba ka perthai nga ong yi pi ka bible ka ktin jo belai ublai ukuran ni umsha ya nga umsha ya pi bani pensuri merengkat yala de bat ka perthai ban le enjoy ha ka jing sngo ba jong ka perthai ba pin pelut ka por ka jing jong pi haki ki jing sngo ba ka perthai soitan upenjot ya fi lada pi la di pidang don kum kata ka jing ngakwa ban ong pi to kala bemot nakine kala da kata ka donut ka basisha kala da kata ka jing ka basisha habagi mut ban kala bemot shisha pitip eka ktin jo belai ublai ong piwat ti ka perthai lemne ki badon ka jing singop ha kane ka perthai what kam paralok bat kane ka perthai what elok bat kane ka perthai ktin jo belai ka khang ngi phila ban pule jacob sau de khot ka basau pi ki beklim hato phim tiap ba unu uba mon ban long ulok ka perthai upen long yela de utau bo shun yo belai kata ong ktin ka jo belai tengah ong ye pi lada pi la de ba ka gm jong pi im sngo ba pedang yai sngo ba pedang enjoy bat ke perthai kala bamot na wan ya suk bat belai pan map kloi what can sting what let sting kenang ba pin om babi ong try hakane ka por bakenta ong yelade ong try ngalapen singaw si eme ngalapen mong yeme map no yanga ngan kalaba mot shisha jisu map yanga ngan kalaba mot shisha kala deka donut ke basisha kala deka taka jingmut ke basisha kala deka jingem ke basisha ai beka donut jong pi ong try bu anga ka donut ke batmai bu anga ablai ke mensim ke batmai bu anga try ke jing perkat ke batmai pelong ga jingem jonga ke batmai launo ke jinglong barim jonga atrai na duk mentah ngan long briu batmai pediang yu ha ka donut jong pi pin long kita gi briu ki batmai pediang yu mensim khoi pin long gi briu ki ba khalar mensim khu yalami pi syakata kalenti ya ka pinang ban hap khapat ipi sechisian ba khana ka bat no mensim mensim khoi syakata kalenti yalami ngai fi pin yo long kita ki ba khalar pin kup ikba thamai pin no ikba rem hallelujah la don na prenyo pi kibadang ye im auria kibadang ye le sngo ba ki kam auria wat ye le kai wat pen sngo ba ka do na ong ye pi nge la don na prenyo pi sngo thu kalanti ka bam de pi sngo thu kane kalong kade ka pop pitip ba kade ka pop pisngau tu bakade ka bam de ha pisngau tu pediang ka jing sngo tu jong pi kala bamot dang don kalat ye pi te dang don kalenti ye pi dang don ka kabuk siar ye pi ban pelai im ye ka mensim jong pi ban pelai im ye ka jing jong pi ka kabu siar ye pi dang don kalat ye pi dang don kala bamot pan map kloi ujisu ye pi
Jisu uwat ya fi. Lari pi kalabamot. Utrai ulong bublay babhasbon. Ukloi ban map ifi. Ukloi ban sai ban pengkhoi ifi. Ukloi ban thau thumai ifi. Kumu ong ikaying jong way Zacharias. Ong hakan ikasngi. Ka jing pen em kalawan. Hakan ikayeng. Ai baka jing pen em. Pin pediang ika haka jing em ka jong pi. Pin pediang ika haka jing em ka jong pi. Lalu na preng pi kum jo. Kibadang ya im ka jing em. Haka jing kok ngok yo soitan. Nado mentah wat kok ngok syok. To kelak ke bemut shisha. To ai bagada ka jing kelak ke bemut ka jong pi. Ai bagada ka jing kelak ke bemut jong pi. Bandon usah. Tin jom blai ka ong kum ne. Sngap ngan pulih. Naga gospel jong Matius lailanong dekat ke bapra. Tin jom blai ka ong kum ne. Naba kumta to sai yo so ubadai biang ika jing kelak ke bemut. Kelak ke bemut shisha. Onda pinda kelak ke bemut da ke ba shisha. Pinang ban say sok. Nang ban say sok. Ublair unyo i. Yau tau sok jangga jingkala ke bamut jampi. Dia kena ke ketin jom blai ke ong ini. Kena ke ketin jom tuai ke keren ini. Dan ngej na pada nyo pi. Kimpat kela ke bamut. Lalu pi pediang ini kintian. Kan long ka jingkar kui fi. Lalu pi kela bamut. Pi pen kre jing em jampi. On the one try. Pin lit lambat ublai. Ka jing babi kan om lap shu ifi. Ublai ban kar kui fi. Namanta ke buram jeng. Amen.